kani kaditang kajing penon kam bakla jong uni ukna ngan sapan pau hadian ni kerteng jong u bat ikadur jong uru ngan sathat lada skau tho am kumba upenjak buram menga ngangan sapenjak buram sendan ya kajat jong u ya kadur jong u bat ya kajaka syong jong uru ngan sapenjak buram sendan ti sa share ya kani video khanang ba utu ba penon kam baklaru unumlien syuk ban le mo kani kadi last warning banganga ai ta khlei phi barok sai simpat mo ka sngi busuk kaman ya phi barok ki ba jukerchan bagi video jungan na por mo ti namar balai bangai i ha Facebook yau tu khna mau ba kopi ya ka profile jonga ya ka kerteng jonga upenon kam baklai ka kerteng jonga bat upenon kam ru ya kidor jonga ban comments tik lo kum mangai ban ben ya ka parti BPP lane ban keren ben yu ba arden tinga kentui pi baro kha ba namar ka Facebook nga ai badang do todong mo nga khlam ai Arkelius do todong tang ka YouTube channel jonga tikamut nga ai Arkelius do todong handai unia ubri u kopi da ki dur jonga na ka YouTube channel bat da ki da ka profile jonga na YouTube channel bat usa comments pat ha ka Facebook tinga ai warning yu ubri uru lada skau tho tinga ngan le da batang e namar ka dur jong uru ngala yu i mo ngala de tem ka dur jong uru tinga kentu ki kmi ki paru bakim dei ban kidi ban pet bahai ki kon ki ba kim dei ban sya ki kon ki ba kin le de ki kam ki bom dei mo ban penjak buram yeno namar hoy la da udei ugritor makana nei tangba dei ban bu personal yala de ya ka profile ka jonga le ne kerteng jonga ba de kajat ke jonga ba de ki dur ko jonga kani kidi jingle ko bakla kani kam ngamla on pediang dai le du hapo Facebook baru kho ki ong bangang akan tho ya ka parti BPP ki don ki bala keno ru ki ong bangang la yo pisa na ka NPP kani kadi bakla nganomla ban pediang ni kani te pila ban kopi bale ngamla ang banbu copyright ya ka Facebook ne ka YouTube channel namar ngakwa ba kibriu jungi kin yo kam yo jam handai lada pi pendon kam bakla da kani kalenti am te kamut ngan hap ya chakmat ngan hap ai de batang e aru te pide ban sngo thu lada pi pendon kam bakla kani karukom klam da tip ya ka an bat klam da bur enti ya kata ka rukompenya jongka Facebook ne ka YouTube channel ne ka Instagram kani gri bakla ngang no ngi pi pila bandu no wat ik to account jong piru ngila ban ai information ba ndu sunan to account jong pi te pin tim nom dai ban le akum ni kamlong bakla fil le akum ni kani kadi gijing bakla jong pi gijing penon kam bakla jong pi ya ka kerteng jonga ya ka jat jonga bat ya ka profile jonga na Facebook bat ya ka kerteng ka nam ka buram jonga na po YouTube channel kani kadi jing penun kam bakla jong pi nganomla on pediang dalile ru kum kani ke jingle ke jong pi tenga sngotu ba bar khat ki bape ha ka YouTube channel ni ka Facebook ba kimdei ban sngotu bakla ba kani kar kom ai ha Facebook Arkelius do todong ban comments persya ya ka BPP le ban comments persya ya uba arden kani kamdei manga mo amdei manga handai kani kadi tang kajing penon kam bakla jong uni ukna ngan sapan pau hadian ni kerteng jong u bat ikadur jong uru ngan sathat lada skau tho am kumba upenjak buram menga ngangan sapenjak buram sendan ya kajat jong u ya kadur jong u bat ya kajaka syong jong uru ngan sapenjak buram sendan te kadi kicing tu jong aba pidi skau tho mo wat jumlian ban le kum tu kamlong ba ban le tu wala kat no sien nga yai map la da pi pendon kam bakla kat no noru handai nga yai map pi handai wat perkhat pade ba pin penjak buram ya ka buram ka ijat jonga da kani kalenti kani ka bomla ban long nganom la ban priang ni kani kalenti hadian habut pin ong map badeng ba ngala kum le bakla katan nomla ara mo nomla ara ban compromise halor kini ki jingle ki jong pi ti nga kentui pi bar kho ju ki ba ju kerchan bahai ki video jonga na YouTube channel ni na Facebook ni Instagram ru am ba pila ban kopi ki video jonga tang ba phimla ban bu personal pedia da ka kerteng ke jonga ne da ka dur jonga ne da ka profile jonga phinomla ban le kumta namar kani kalong ka bakla kalong bean ti video skau tho tangkat ne hi ke jing persya jonga kubli sibon kubli jarngo ti sa share ya kani ki video khanang ba utu ba pendon kam baklaru unumlien syuk ban le mo kani kadi last warning banganga ai phinomla ban le kumta namar kalong bean kalong illegal mo Tiaw julek kumta, kamlong ban le kumta, kublai sibun, kublai jarngo.